Ka khubor jong nga ne por, nga pat ong ïa ka khubor jong nga. Shong beit phi ngin hikai na kitab Jingpynpaw, ngin peit na kitab Jingpynpaw. Hynrei ka khubor kaba ngan kren ne ka step ka dei shaphang ka jingbitar ka jong U Blei. Ngin peit ka jingbitar U Blei, hynrei shuwa kata ngin leit mynta sha kitab Isaïah. Kiba don ki Baibl heh, kitab Isaïah lynnong ba 13. Kitab Isaïah lynnong ba 13 dkhot ba 10. To sngap mo. Ngan ïathuh phi ka kitab Isaïah. Ka kitab Isaïah ka dei ka kitab jong uwei u prophet uba kyrteng u Isaïah, uba don ha ka kitab Syiem. Hashwa jong ka jingpynjot ïa ka Jerusalem, hashwa ka jingpynjot ïa ka Samaria. Kynmaw ka Jerusalem ka dei ka Judah, ka Samaria ka dei ki Israel. Kiba 10 jait ki leit shong sha Samaria, na shaphang shatei. Bad ka Judah ka dei, ka nongbah jong ka Judah ka dei ka Jerusalem, bad ki dei tang ar jait kine, mo. So, kynmaw, u Judah, sorry, u Isaïah u ïathuhlypa hashwa ka jingpynjot ïa ka Judah. Ha ka lynnong ba nyngkong kitab Isaïah, dkhot ba nyngkong kumne, ka jingïohipa u Isaïah u khun jong u Amos, ïa kaba u la ïohi shaphang ka Judah bad Jerusalem ha ki sngi jong u Usaïah, lane u Azariah, u Jotham, u Ahaz bad u Hezekiah, ki syiem Judah. Kynmaw u Isaïah u ïathuhlypa ha ka por jong kine ki syiem, Usaïah, Jotham, Ahaz bad u Hezekiah. Kane ka dei ka por jong u Isaïah. U ïathuhlypa hashwa jong ka jingpynjot ïa ka Jerusalem. La shai em ta? To peit kumno u ïathuhlypa. U ïathuhlypa shaphang ka jingpynjot ïa Jerusalem, u ïathuhlypa shaphang ka jingpynjot ïa ki nong Ammon, u ïathuhlypa shaphang ka jingpynjot ïa ka Babylon, ïa ka Egypt, ïa ka Syria, ïa ka Assyria, u ïathuhlypa shaphang ka jingpynjot ïa ka nong Moab, u ïathuhlypa shaphang ka jingpynjot ïa ka Egypt, ïa dep ong de, te ïa kam te le. Ïa ka Egypt, ba kumta ter ter. Ngin peit ïa ka jingïathuhlypa jong u pyrshah ïa ka Babylon. Ka lynnong ba 13, phi pule ka dkhot, ka dkhot ba 10, ka ong kumne. Tang dkhot ba 9. Ha khmih ka sngi U Trai kan wan, ka cruel both with wrath and fierce anger. Ka bad, na Bible ka sngi ka ong kumno? Ha khmih ka sngi U Trai kan wan. Yes, kaba runar bad ka jingbitar, bad ka jingkhih bitar lem. Kata dei ka sngi U Blei. To nangta, kaei kaba jia, ban pynkylla kynjah ïa ka ri. Bad un pynjot ïa ki nongpop na ka ri. Dkhot ba 10. Kaei kaba jia ha kata ka sngi, haba kum kata ka por, ki khlur na bneng, to ba, Bible Khasi biang to, Bible Khasi. Oh, ka 8 baje ne ma khlieh jong ngi ba ngi nang dep pule kine kitab Jingpynpaw. 8 baje em ka dei ban tied. Bad u ong haba U Blei u kren shaphang ka jingpynjot ïa ka Babylon u ong kumne. U ong ngan pynjot ïa ki nongpop na ka ri, bad ngan pynkylla kynjah ïa ka, bad haba kata ka sngi kan jia, ki khlur na bneng kin ym ai shuh ka jingshai, ka sngi kan kylla dum, u bnai un sangeh ban tyngshaiñ. U kren shaphang ka jingpynjot ïa ka Babylon. Sngap ngan ïathuh phi, ngan kylli mynta. Phi tip ne em? Ym dei kylli, ngan shu ong kumne. Ïa ka Babylon na jingshisha la dep pynjot shisien ka sngi. Bad ka por ba U Blei u pynjot ïa, sa ngan ong biang shuwa kumne. Mano ba pynjot ïa ka Judah bad Jerusalem? Mano? Kaei ka ri kaba pynjot ïa ka Jerusalem? Uei u syiem uba pynjot ïa ka Jerusalem? Ha ka por jong ka Testament Barim, ha ka por jong Isaïah, hadien jong Isaïah. Kaei kaba pynjot ïa ka Jerusalem, ïa ka Judah? Ka Babylon. U syiem Nebuchadnezzar. Bad u Isaïah u ïathuhlypa ba ïa ka ruh yn sa pynjot. Ïa ka Babylon yn sa pynjot, bad u ong ynda haba pynjot ïa ka, ki khlur na bneng, ki khlur na bneng kin ym tyngshaiñ shuh, ka sngi kan ym ai shuh ka jingshai, u bnai ruh um ai shuh ka jingshai. Hynrei phi tip ne em, kata ka sngi kam jia eh, ka shu long kumjuh, ki khlur na bneng ki long kumjuh da ki billion snem. U bnai ruh u long kumjuh, u khlem, um ju kylla snam. Dei ma ngi nongïalap nangne ba ïa pynmih theory kujait kujait, ba ngin sa pynkulmar ïa ka pyrthei. Bad Ka pyrthei ka sorkar ka dom ïa ngi Khristan, phi tip namar ngi kren bieit palat ma ngi Khristan. Ngi ong ba dei u 666 une, ngi ong ngim treh shim vaccine, ngim treh ïa kane katai, namar ba dei u 666. Na kata ka daw dom Modi ïa ngi. Na kata ka daw ki kwah pynkylla. Ki ïeit, kine ki Khristan ka jingkhleh bieit ka kine tang em dei. So kwah pynkylla Hindustan noh ïa kane ka ri jong ngi. Wa ïoh bieit, wa ïoh bieit ki. Ong ko em kine ti. Mut phi poi shatei hospital leit pynkha khun. Ki doktor ki ong to pynsangeh noh, nai kha khun shuh. Ngi wanrah Baibl ngi ong katkum ka ktien U Blei, ka Baibl ong to phin kha phin nang roi. Mano mano ba pynduh khun Blei shu dujok. Nangno ngi ïoh ban pynduh khun dei ka pop. Dei ka Baibl, ki Khristan. Te ka mon dang u Modi u Shrai. Phi ba pynduh khun dei ka pop, mano ba ong da U Blei, U Blei te uba ai beit mo katba. Phi leit sha nongkyndong majority 90% ki kynthei long kumta. Ki Khristan. Namar ngi mut ba dei U Blei, U Blei u ai beit ta ai ba kat dang ai kha beit namar lada leh pyrshah ïa man U Blei leh pop. Khai khon hoi, ri khon rei hoi, ih ka khon im ko jitu kam ngat mrad kam reng beit kuk. La ïa ih ba ka khon kitu ïa kitu khlem sum khlem sait khlem bam khlem dih. Rkhoh kam ngar chi ktung tang pher. Mlei lei. Tang ba U Blei ïa ka mo ba U Blei ba phi leh pyrshah ïa man U Blei leh pop em. So dei ma ngi Khristan ba pynkulmar palat ka pyrthei. I ba pynkulmar ka pyrthei. Namar ki theory, namar ki theology jong ngi. Bad ki mih noh ki on, ki ngi long, ngim biang pyrla shuh. Shei, shei. So, sngap haba U Blei u kren shaphang ka jingpynjot ïa ka Babilon u ong kumne peit. U ong ba ka sngi kan dum ne ne ne. Tang peit sa kawei pat ka lynnong kaba 24. 24. U Blei u ithuh lypa shaphang ka jingpynjot ïa ka Tyre, ka Tyros. Ngo, ka Tyros sha ngi, ka si. U ithuh lypa shaphang ka jingpynjot ïa ka Tyros, ong kumne. Ka lynnong ba 24 dkhot kaba 23. Ïa u bnai yn pynkhiah. Yn pynkhiah. Ap. Tip ïa ka Khasi ka mon ong ko to, ïa ka Khasi ka mon ong ko. Oh, yn pynthap baïong, ïa u sngewthuh itu. Ïa u bnai yn pynthap baïong, nangta? Yn pynlehraiñ ïa ka, ngi pynlehraiñ. Da sarom ka sngi, to, yn pynlehraiñ nangta? Ha kaba peit ki ktien kumne, ynda haba U Trai u ïashah liang na ka Jerusalem, na un synshar ha Sion, phin lap ba ka Tyre, kaei kaba jia ha Tyre, ba ïa ka sngi jong ka, peit kane ka sngi, na kam dei kata ka sngi, ka sngi jong ka ri Tyre, Tyros, ka sngi jong ka ri Babilon. Ka khyndew, phi lap ne, haba ka Baibl ka kren shaphang ka pyrthei ka long kumta, ka pyrthei ka khyndew long kumta, kam mut shapoh Jowai. Kam dei shapoh Mukhla, kam dei shapoh Ladrymbai. Ka dei na bynta kato ka ri kyrpang, lada ka dei, lada ithuh lypa sha ka Babilon, ka dei ka pyrthei jong ka Babilon, lada ithuh lypa shaphang ka Juda, ka dei ka pyrthei jong ka Juda. Ngi pat haba pule Baibl, namar ngim ju pule Baibl kyllum kumne, ngi pule shi dkhot ar dkhot, ngi wan bad ngi shna theology, ngi ong peit ka pyrthei kan long kumta, ka pyrthei kan long kumta. Namar ngim ïa pule Baibl. Shu pule hangne hangtai, shu sngap ka jinghikai jong ki pastor nangne nangtai. Kren shaphang utu pastor ba ithuh lypa shaphang ka sngi ba khatduh 2030, ka pyrthei ka long kumta, nga ïohi ïa u khla 2030. Nga ïohi u bseiñ 2050. Nga ïohi kine kine ïa kiba shu thok. Ka sngi ha bneng kan shai, kan tyngshaiñ kumjuh hi. Kin phin ïohsngew ki thma. Phi tip balei thma Israel bad Hamas mar ïa ka sngi ba khatduh. Khatduh ka te shirta shirta ka thma. Naduh ka por ka kitab Syiem ka thma shi thma. Naduh ka por jong Saul, naduh ka por jong David, naduh ka por jong Solomon, naduh ka por jong Rehoboam. Ter ter ka thma shi thma, thma shi thma. Naduh ka por jong Alexander the Great. Hashwa Jisu 300 snem ka thma, ka thma, ka thma, thma. Ngi pan ïa ngane ngi namar ngi peit ïa phi, phim tip eh eh shaphang ka history em. Peit peit khot na history nga ong mynta. Ïa sngew em ba ka thma mynta Israel bad Hamas. Namar ka dei ka sngi ba khatduh. Kine dei ka sngi ba khatduh. Phi pule kitab ïa ka Baibl phin lap ka sngi khatduh ka sdang naduh por Jisu. Ha ka kitab, sorry, ha ka shithi sha nong Hebru lynnong nyngkong, dkhot nyngkong ter ter ba ar ka ong. Mynshuwa U Blei u kren sha ngi lyngba ki prophet ngi ithuh lypa. Hynrei mynta sngi khatduh u kren sha ngi Lyngba u Jisu Khrist, lyngba u Khun jong u. So, mynno thoh ki Hebru, thoh Hebru kita 100 snem mynnyngkong. 100 snem mynnyngkong dei ka 100 snem jong katu ka por u Jisu, ynda ba u Jisu leit na pyrthei. Hebru thoh ïa katu 100 snem, mynta 2023, oh sorry, 2024. U Jisu ïap ha 100 snem, sorry, u Jisu ïap ha snem ba 30, 33. 33, u Jisu ïap, ka mut ym pat don 2000 snem. Ha jingshisha ngi ju ong 2000 snem tam, ha jingshisha kam tam. Kam pat dap ha jingshisha. Mynta dap 2033, hi te dap 2000 snem thik ne. Ba shi? Ha jingshisha, ha jingshisha tam re. 2033 dap i 2000 snem. Ym pu em dap i 2000. Kane ka dei kaba nga ïoh thymmai na U Trai. Ha u 2033. Ite kata skram lai nya. Phi tip ne kumne kumne. Ki control ïa ki briew. Ba ki kren kumta te kumne kumta. Bla kram ïa nga ka nang duwai. Ka dam da pdung ko. Ka klam beit kat i Khristan na em bru de re pyrthai. I bru klam beit u re pyrthai. Madam re no klam beit rap met dur ka pyrthai. Wan leh i di. So, haba U Blei u kren shaphang, phi tip ne em kumta ngi tu lypa. 2023 kumta, 2024 kumta, i ta, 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 kata sa ka klam beit eh. Ha? Kam te mo? To. To ngi leit ba nga mynta sha ki kitab. Lada nga leit baroh khoit ni khot ngin slem, ngin leit sha kitab Joel. Kitab Joel. To, la sha khmat, kitab Joel sha khmat la bi. Kine ki nongïathuhlypa ba heh ba heh em, ngin ym, ki mynta ngin peit kitab Joel. Te kitab Joel ka dei kumne, dep Ezekiel, phi poi Daniel, poi Hosea, poi Hosea de poi Amos bri. Pada Hosea de poi Joel se to. Dep Hosea poi Joel. Phi, lada phi lah ban peit, peit lada phi mih lam lei lei. Kitab Joel ka lynnong kaba nyngkong. Ka dkhot kaba, hei ka don to. Oh, wait. Hei kumto. Ngan peit shuwa khyndiat. To peit lynnong ba 2 to. Lynnong ba 2 ka dkhot kaba nyngkong bad ba 2. Kitab Joel ka lynnong ba 2. To put ïa ka turoi ha Seion. To put ïa ka turoi ha Seion. Tu, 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 tu. Mane na. Ka ïa kata ka turoi, nang ka turoi mut kumne ne. Ha khmih da wan ka thma katu. So, ka don ka turoi kaba ki put ha shuwa ka thma, ka don ka turoi kaba ki put ha kaba dei bad ka jingjop thma. Lada jop thma, jingkmen kaba khraw, ka turoi ka dei da kawei ka rukom pah ka sur jong ka. Lada ha shuwa ka thma ka mut kan sa don ka turoi. Kam ke kata ha Shillong ïoh phi katu ha Upper Shillong katu ka wat weng, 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 weng. Mynda wan ong i, ka ïa katu ong i, mynda em wan hiar thma na daw pah katu. Mynda pah katu mut da em u bom. So ka turoi ïong i. Katni sngi to hatu Upper Shillong em ko. To, ki Jiw, kane ka dei jingïathuhlypa jong Joel. Bad u ong, to put ïa ka turoi ha Seion, ha Seion ka dei, ka Seion ka don ha ei, to. Ka Seion ka dei ha ei. Ngi ju rwai, to ngin leit kiew sha Seion, to kam te rwai. Hi wan em ka Seion to. Hapoh chapel. Ka Seion ka don hapoh Jerusalem. Ai, ki bai pat ki ktien ka Seion ka dei ka Jerusalem, ma. To put ïa ka turoi ha Seion. Ki ïoh chong ha Seion, ki ïoh chong Jerusalem, ki Juda. Okay, to. To sound ïa ka alarm, ha u lum ba kyntang, ha u lum bakhuid jong nga. Eh, lum bakhuid jong U Blei. Uei lum bakhuid jong U Blei, ka Jerusalem. To. To ai ba baroh kita kiba shong ha ka ri kin khynñiuh namar ka sngi U Trai ka wan. Bad ka la hajan. Mynta wan ka ba jia dkhot ba 2 ka ong. A day of darkness and gloominess. Ka sngi jong ka jingdum bad ka jingdum tliw tliw. Ka sngi jong ka jingtap lyoh, ka jinglyoh byrben. Kum ka step haba ka piar ha ki maw, ha ki lum ba u briew uba khraw, u bym ju don kumta bad u bym ju don mano mano kumta bad u ban ym don shuh kumta lano lano ruh. Wat ha ki snem ki ban wan pateng la pateng. Dkhot ba 2 ka ong, manda jia te ïa u jia te phi. Wan te paidbah pynjot ka Jerusalem. Sa, u ïathuhlypa Joel u ong, kin sa don ki briew ki ban wan hiar thma ïa ka Juda, ïa ka Jerusalem, kin sa pynjot ïa ka Jerusalem. Kaei kaba jia, kine ki briew ki long, phi batai, phi peit ka rukom ïa jong ki, ïa ka dur jong ki, ka khmat jong ki long, dkhot ba 6 ka ong kumne. Ki khmat jong ki, sorry. Ha khmat jong ki, ki briew kin shitom. All faces shall gather blackness. Ki khmat baroh jong kine ki briew. Ki briew aïu? Hapoh Jowai? Ki briew aïu? Hapoh chapel? No. Ki khun Juda. Ki khun, ki Jiw hapoh Juda. Ki khmat jong ki, ynda ba kine ki briew ki wan, kin ïa kthang. Kin thap ba ïong mo, Bible ka ong. Kine ki briew kin leh aïu, dkhot ba 7 ka ong. Kin ïa mareh kum ki briew, kin kiew ki kynroh, kynroh aïu, kynroh jong Jerusalem. Bad kin ïa ïaid da ka march past. Bad kin ym ïa man pra de tu line, ki sa ïaid check, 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 left, right, left, left, right, left, left, right. Hei, nei por jot Juda but ta, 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 ta. Kin ïaid kumta. Dkhot kaba 9 ka ong, kin ïa mareh sha ka ri, they shall run to and fro in the city. Ha ka nongbah. Nongbah aïu? Nongbah Shillong? Hallelujah. Kolkata, amen. Kin ïa ïaid ha ka nongbah Jerusalem. Ta. Kin ïa mareh halor ki kynroh. Kynroh aïu? Kynroh Jericho? No, kynroh Jerusalem. Nangta kin kiew halor ki ïing, ki ïing aïu? Ïa ong phi pathan kine shi ine. Ïa phi ba ngi pule Bible, mano pule, mano tip ïa kiei kiei nong. Ngi tharai kine ba, ïa nga ba, tharai mo. Oh, ïa nga ba, ïa i ba, ïa i ba shapoh Jowai. Da sep katu ïa i ba. Da ba, ïa ka dam hitai, ïa ka, da wan khmih. Ngi tharai ïa ngi ba. Phi ngim pule Bible kumne. Nangta ka dang ïa ngeit beit, nangta ka dang ïa kren beit, nangta ka dang ïa long kumne ta. Kaei ba jia, dkhot ba 10 ka ong, the earth shall quake before them, the heavens shall tremble, the sun and the moon shall be dark, and the stars shall withdraw their shining. Ka mut kumne, ka khyndew kan khynñiuh ha khmat jong ki. Ong lang ba ka khyndew. Tang biang ka khyndew. Phi tharai ka khyndew shapoh Jowai? Phi haba ngi pule Bible khlem tip, khlem sngewthuh sngewthaw. Mut jan kam te ne ka khyndew te mut klam ka khyndew ruh ka wi se. No. Contextually ka long kumne. Ka khyndew hapoh Jerusalem. Dei che? Ïa ka sngi, ïa u bnai hapoh nongbah Jerusalem. Yn pyndum bad ym ai la ka jingshai. Kane ka dei kaei? Ka sngi kaba phylla kaba ïateng jong U Trai, the day of the Lord. Ka sngi kaba cruel na, kane ka sngi kaba shyrkhei kaba ïatriem jong U Trai. Ngi leit mynta lynnong ba lai. Joel biang mo, lynnong ba lai. Ngi pule naduh dkhot kaba, lynnong, sorry, ym dei lynnong ba lai, lynnong ba ar. Lynnong ba ar. Lynnong ba ar, dkhot ba 28. Kane ka dei ka jingïathuhpaw jong Joel, ong ha ki sngi ba khatduh ngan sa leh kumne. Mo. Ong Joel, ha ki sngi ba khatduh ngan sa leh kumne. Ong U Trai. Kaei kaba U Blei u leh, kumne u leh. Kan jia te, hadien kata ngan theh ïa U Mynsiem jong nga halor ka doh baroh, ki khun shynrang khun kynthei jong phi kin ïathuhlypa. Ki briew ba la tymmen kin ïaphohsniew bad ki samla kin ïohi jingïathuhpaw. Bad ha ki shakri kynthei bad shynrang jong phi ngan theh ïa U Mynsiem jong nga ha kito ki sngi. Mano na pdeng jong ngi, mano na pdeng jong ngi ba la ïohsngew ïa kine ki ktien, rah kti. To. Mano ba ïohsngew, mano shuh shuh na pdeng jong ngi ba ïohsngew ïa kine ki ktien? Ha kita ki sngi ngan theh U Mynsiem jong nga halor ka doh baroh, ki khun kynthei shynrang kin ïathuhlypa, ki tymmen kin ïaphohsniew, samla kin ïathuhpaw. Mano ba, man, ïoh ïohsngew ïa kine ki ktien? Ïa dei. Ka mut khajiak u la sha bneng. Amen, le ngut i. So ngut. So, ta. Kine ki dei ki kyntien jong u Joel ba ïathuhlypa haduh Testament Barim. Bad hat u ong kumno, dkhot ba 30 u ong kumne. Ngan leh aïu, ngan pyni ïa ka dak ha bneng bad ha khyndew, ka snam bad ka ding. Pillar of smoke. Ki paia tdem. Paia tdem, te ngam te leh pillar of smoke. Dkhot 31 ong, the sun ka sngi yn pynkylla dum, u bnai un kylla snam. Hashwa jong ka sngi kaba khraw bad kaba ïeng ka jong U Trai. Hashwa ba kan wan ka sngi kaba khraw bad ïeng jong U Trai. To, peit katu. Hashwa ba kan wan ka sngi kaba khraw bad kaba ïeng jong U Trai, un theh shuwa ïa u mynsiem halor ka doh baroh, ki shynrang halor ki shakri shynrang bad kynthei, ki tymmen kin ïaphohsniew, ki samla kin ithuh jingithuhpaw. Hashwa jong ka jingwan ka sngi ba khraw bad kaba ïeng jong U Trai. Hashwa te ka theh ïa u Mynsiem Bakhuid doh. To. Hashwa kata ka sngi ba khraw ba ïeng ba shyrkhei jong U Trai. Ïa ka sngi yn pynkylla dum, u bnai un kylla snam. Te to nong. Da sha kate, da biang kate. To. Mano ba ïathuhpaw kumne? Mano? Jonah, amen. Oh, Joel. Joel. Ïathuhpaw kumne, ba kan sa poi da ka sngi. To. Tom te da me do rah kti mynmiet nyngkong. Hei wan dei chem ngini dkhot te. Oh, Kam Apostol to. Te lai kita Kam Apostol. Kam Apostol. Dep Mathaios, Markos, Lukas, Ïoannis, poi Kam Apostol. Kam Apostol nombar 2. Nombar 2 mo. Oh, dkhot kaba wan? 17 to. Dei ar ba la te u. Bisa u meli yo. To. Ka Kam Apostol nombar 2, ka dkhot kaba 17. Kane ka dei ka jingjia ha ka por ba hadien ba U Jisu u ïap u mihpat, nangta u leit sha bneng, ki synran ki ïa sheptieng, kim ïa nud mih shuh sha pyrthei namar ki ong bad ta se ba katu ïa u jia ih ni. Ki shong bapli ki sheptieng. 120 ngut ki don ha kawei ka kamra. Ki shong ha ka kamra ba haneng. Ki la don ha kamra ba haneng ha ka jinglong kawei. Thylliej ding paw halor jong ki, namar Trai u la kulari. Ta. Katba ki dang don ha ka kamra ba haneng, kaei ba jia? Ka Baibl ka ong wan u Mynsiem Bakhuid. Naba wan u Mynsiem Bakhuid ki kren thylliej kine ki briew. Mano ba ju sngew ine i khana, rah kti biang to. Han biang bla biang na dien biang katu. Sep ai katu to. Katba ki dang ïa shong, wan u Mynsiem Bakhuid ki kren thylliej, shandaraba, shandaraba, shandaraba. Phi sngew don ki briew kren thylliej mynta. To. Kren thylliej, kaei ba jia? Ong ki, oh, ïa te, ari te, ki leit peit ki briew mano, kaei kata ba jia, ka bym ju jia koit mano mano, ïa leit peit. Da poi, kine ki briew imat ki la ïa dep dih kiad, 9 baje mynstep. Ki ong, oh, da ïa dep dih, ki klam beit ki. Te ong u Petros u ïeng ong, phi ong kumno ko para? Phi mut ba ngi dang dih kiad mynstep, ma ong phi dih miet 9 baje oste. 9 baje mynstep ngim ju ïa dih. Mynta te 9 baje ruh ïa dih ba em. Mynstep 9 baje ruh mynta don ba sum. Hynrei kito ki sngi ki dih kumne dih standard to ka por. So, u Petros u ïeng bad ong, kumno phi ong ba ngi ïa dih dang mynstep 9 baje? Kane kam dei kaei kaei kaba dei ban pynphylla phi. Kane ka dei ka jingpyndep ïa kaei kaba u Joel u nongïathuhlypa u kren mynshuwa. Dkhot ba 17 ka ong. U ong kumne, kan jia te ha ki sngi ba khatduh, ong U Blei, ngan theh ïa u Mynsiem jong nga halor ka doh baroh, halor ki khun shynrang bad khun kynthei jong phi, khun shynrang jong phi kin ïathuhlypa, bad ki samla kin ïohi jingithuhpaw, ki tymmen kin ïaphohsniew. Halor ki shakri shynrang bad kynthei jong phi ngan theh u Mynsiem jong nga ha kito ki sngi, ong U Trai, bad kin ïathuhlypa. Dkhot ba 19. Ngan pyni ki dak ha bneng, ka dak ha khyndew sha tbian, ka snam ka ding bad ki pillar of smoke, ki paia tdem. Ïa ka sngi yn pyndum, u bnai yn pynkylla snam. Hashwa jong kata ka sngi kaba khraw, kaba ïeng ka jong U Trai. Nu sngewbha kine dkhot, ine kane, nu sngewbha ki. Hi wan chem ba ki kitab Testament Rim. Ha kitab Joel. To, ngin ïa peit, ïa mut ong to ine. Haba u Joel u kren shaphang ka sngi yn pynkylla dum, bnai na ka jingshai, da wan ka paia tdem. I khlieh i jite, i khlieh jite kata ka sngi, i khlieh jite da man sken am ta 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 ta. U Joel, em ruh mur pli jite. U Joel u mut ïa kawei pat. Bad phi tip ne em kaei kaba jia, ïa ka jingïathuhlypa jong u Joel la pyndep ha ka Kam Apostol, ha ka sngi Pentekost. Kumta ngim rwai shi mynne, kum Trai kum ha ka sngi Pentekost. Ha, to pa, amta na rwai shi mynne. Ha sngi Pentekost, mano ba wan? Wan Mynsiem Bakhuid. Ki leh aïu ki briew, ki kren thylliej. Bad kato ka sngi Pentekost ka dei ka jingpyndep ïa ka jingïathuhlypa jong Joel. Haba u ïathuhlypa u ong, un theh Mynsiem Bakhuid halor baroh. Bad u Petros u ïalap u ong ba ïa ka sngi yn pyndum u bna ma ka jingshai. Phi tharai ka sngi pyndum ha kato ka por u wan Mynsiem Bakhuid? Phi tharai ki u bna u kylla snam? Phi tharai ki khlur na bneng ki hap ki sngewbha ban ai ka jingshai? No. Ka ju dei ka pharshi shaphang kaei kaei kaban sa jia, ka bym ju jia koit mano mano. Kane ka donkam ba ngan ong biang. Kano kano ka jingïathuhlypa, kano kano ka jingjia ka bym ju jia koit mano mano, ba ka jia mynta, ïa kata ka moment, ïa kata ka por, ïa kata ka moment, no, ka khyllipmat. Ki ju pawar kumne, ïa ka sngi yn pynkylla dum u bna ma ka jingshai. Mutdur kam ni ne. Mynta ïoh shu buh mynta jop biang Modi man Prime Minister biang u. Mynta wan Prime Minister Modi te that. La Modi leh dei bor bad pynkylla Hindu ki waroh bad. Kata toh ka por kaba ïa ka sngi jong ngi ha Jowai kan kylla dum, u bna un kylla snam, ki khlur bneng kin hap. Tor ni ta sa ïoh mi ptan ha. Kam te. No, kam don sida bad kine ki. Ka dei ka rukom pawar haba ki nongbatai, ki batai ka jingjot bakhraw ka bym don thylliej shuh, ki ju ong kumne. Ka jingjot ka bym lah batai da u thylliej briew. Ïa kata ki ju ong kumne, ïa kata ki ju pawar kumne. Ka sngi yn pynkylla dum u bna ma ka jingshai. समझ में आया क्या? हाँ, है ना? Ije po jen vi kam te ma kong du. फिलहाल बस इतना ही, kam ju ong sar Hindi ta. Phi haba u Petros u ïalap ha ka sngi Pentekost, u ong thik, u kren thik kumba kren u Joel. Bad u Joel ong ïa ka sngi yn pynkylla dum. Wan, ha, u Mynsiem Bakhuid no wan. Namar kam ju jia kum kato mano mano ka por ka Testament Barim. Ka jia nyngkong ha ka sngi Pentekost. Bad u Joel u ïathuhlypa kan sa long kumta, namar ka dei ka jingjia kaba long so bizarre. Ka bym ju, ngim ju ïa tip, ngim ju ïa lap, ngim ju ïohi, ngim ju ïohsngew kum kane. So, wan u Mynsiem Bakhuid. Bad ki ong, ïa ka sngi yn pynkylla dum. U bna ma ai ka jingshai. Ïa phai mynta bad nga sha ka kam, sorry. Dei la 40 minit to. Sha ka Mathaios lynnong ba 3. Mathaios lynnong ba 3. Nga jan dep mo. Kane ka dei ka jingïalap jong u Ïoannis Upabaptis bad u pynbaptis ïa ki briew hapoh um. Pynbaptis ïa ki briew hapoh um, nangta ïa ba jia. Ki wan kine ki Pharisi ban shah pynbaptis ïa u. Ynda haba ki wan u ïohi kine jngai u ong ki kumne dkhot kaba 7. Lynnong ba 3 Mathaios dkhot ba 7. Haba u ïohi ki Pharisi ba ki wan sha ka jingpynbaptis jong u, u ong ïa ki, a ki khun ki ksiew ki bseiñ. Uei u bym maham ïa phi ba phin phet ïap na ka jingbitar kaban sa lap? Uei u bym maham ïa phi ba phin phet ïap na ka jingbitar kaban sa lap? Ong lang ba nga, jingbitar kaban sa lap. Sa triem de. Naduh ka Testament Barim ki ju ong kumne em. Jingbitar kaban sa lap, jingbitar kaban sa lap. Ngi tharai ba kane kan sa jia ha sngi ba khadduh. Hynrei kam dei, katkum ka context phin lap ba kane da dep jia ko ha i por wan Jisu. Ka dkhot kaba 10 ka ong kumne. Ïa u sdie la buh ha u thied jong ki dieng, namar kata uno uno u briew, oh, sorry, uno uno u dieng u bym sa ïasoh, yn khet noh ïa u, yn bret ïa u sha ka ding. Dkhot 11, nga pynbaptis ïa phi da ka um sha ka jingkylla bamut, hynrei uta uba wan hadien jong nga uba kham khraw ruh ban ïa nga, uba ngam bit wat wanrah ïa ki ksah juti jong u, un pynbaptis ïa phi da u Mynsiem Bakhuid bad da ka ding. Ong lang ba nga, da ka ding. U ïa pynbaptis da ka um? Ïoannis. Ïa pynbaptis da ka ding? Jisu. Dkhot ba 9 ka ong, mynta la buh ïa u sdie ha u thied jong ki dieng. U sdie. Ong lang u sdie. Ong ka ding. To. Dkhot 12. Uba ka jingpeh ka don ha kti jong u, mynta, da dei ba ngi lap mynta la shai bha namar dei u prah. Ha. U prah ha ka kti jong u. Ha u prah. So, u don ïa u prah ha ka kti jong u. Te un pynkhuid ïa ka thiar jong u, un lum ïa u kew jong ka thiar bad ïa u stait yn bret sha ka lawar ding. sha ka ding bymjulip, unquenchable fire. Sha ka ding ka bymjulip. Ta. Don lai tylli kiei kiei hangne ngi ïohi, kawei ka dei u sdie, kawei ka dei ka ding. Ha? Kawei u sdie, ba ar ka ding, ba lai dei u prah. So, u Ïoannis u ong, uei uba maham ïa phi ba phin phet ïap na ka jingbitar kaba sngap, namar un sa wan, uta uba wan nadien jong nga, un rah ïa u prah, un rah ïa u sdie, un rah bad ka ding ha kti. Prah stemne. Oh. Ha u? Ta. Ïa u ba than ïa la politics ne, ïoh de ka phi ka ïa la de u thap election, no? So, u Jisu dei une. Ka ministry jong u Jisu ka dei kane. Ban thang ïa u stait, ban pom ïa u thied ding u bym seisoh. Ban pynbaptis da ka ding ïa u ingkhaw. Mynsiem Bakhuid, dong bos Mynsiem Bakhuid. Chau tu Mynsiem Bakhuid. Klam sa ka ding se. Mynsiem Bakhuid bad ka ding. So, lai, le, kine le jait. Kine em, kine ba kren shaphang ka jingbitar jong u Jisu. Phi haba ngi kren shaphang ka jingbitar jong U Blei, ngi tharai, mynta wan kata ka jingbitar daw daw ïa ki. Peit, ka khubor balei nga kwah ban kren kumne, nga kwah ban pyni sha ka pyrthei ba U Blei u dei uba bha. U Blei u dei uba bha bad ka jingisynei jong u kine bymjukut. Bad um ju long, um dei kumba ngi pyrkhat ïa u. Kumba ngi to ki, kumba ngi ju pyrkhat tharai dei, sha trem long ba man monster ha. Phi pule kitab Salm phin ïohi U Blei u long monster ha kata ka dur ba. Te u peit, tang peit leh, mno phi u peit U Blei. Hynrei lada phi ïohi ïa u na ka dur jong ka jingsiewspah jong U Jisu ïa ngi, phin lap ba U Blei u dei uba dap da ka jingïeit bad ka jingbha ka bym don thylliej shuh ban batai. Now, haba U Jisu u wan, u wan kumne. Phi tip ne em, u khlem long ding sha ngi, u khlem pynyngkhong ïa ngi. U khlem long u sdie na bynta jong ngi kiba ngeit ha u. U khlem dei u prah na bynta jong ngi kiba ngeit ha u. Namar ka kam jong u prah ka long ban peit ïa u stait, ngi dei ki stait ne ngi dei ki kew. Mano, uno uno ba ngeit ïa U Jisu um dei u stait, uba ngeit ïa U Jisu dei u kew. Ong la ba nga, nga dei u kew. I kam jong u prah ïa u peit ïa u stait. So i tor ko cha kawei prah mo. Ïa bun ngeit jan kam te jan bun i la jan u prah ïa dat ini de dep. To. So um cha ïa i se to. Kaba ar ka dei um thang ïa ngi ding, kaba lai um buh ïa u sdie, um pom ïa ngi. Namar ngi dei ka jaitbynriew kaba seisoh. Ka jaitbynriew bym seisoh dei ka jaitbynriew Jiw. Baroh kiba ngeit ïa U Jisu ki seisoh. Amen. To. Ba ngeit, ba ngeit, ba ngeit lei te dei jingskhiat. Nang ngin leit mynta sha ka Lukas lynnong ba 4. Da to pynsangeh phi jingskhiat te. Ïa sa kajak. Lynnong ba 4 u Lukas. To. Lynnong ba 4 Lukas, ka dkhot kaba 18 bad kaba 19. Kane ka dei ka jingjia haba U Jisu u wan leit jingïaseng kumne kum ma nga ma phi. Ha jingïaseng u pule ïa ka Testament Barim. U pule na kitab Isaïah bad u ong kumne. Isaïah lynnong ba 61. Lynnong ba 61, Isaïah. Hynrei ngin ym peit Isaïah, ngin peit beit kitab ïa ka Lukas 4:18 to. Pure de phi to, nga dang ïa te rap ïoh lai kai ko re to he to ni. Oh, phi phareng. To da Khasi to. Pure no phi. 18. U Mynsiem U Trai u ong ïa nga, naba u la pynshlur ïa nga ïa ka ban ïalap ïa ka gospel ha kiba duk. U la phah ïa nga ban pynbna ïa ka jingpyllait ha kiba la set byndie, bad ïa ka jingpynpeit pat ha kiba matlah, ban pyllait noh ïa kiba la ban ka shitom. Wow. Amen. Dkhot ba 19 bro, to pyndep shen ba sa. Ban pynbna ïa ka snem ba pdiang hun ka jong U Trai. Te u la kylli ïa kata ka To, da biang, da biang. Ban pynbna ïa ka snem kaba pdiang hun jong U Trai. To, hashwa ni, phi tip nangno ngi ïoh ïa kine ki dkhot? Ngi ïoh ïa ka na kitab Isaïah. U Jisu u pule na kitab aïu? Kitab Isaïah. Lynnong ba katno? Lynnong ba 61. Ta peit nong te. Do de ong phi te. Peit nong. Isaïah 61. Ka lynnong ba 61 dkhot kaba nyngkong bad ba ar. Te ngin pule bad ka dkhot kaba lai. Te hynrei ap sngap ngan pule ma nga. U Mynsiem jong U Trai U Blei u ha nga, namar u la pynshlur ïa nga ban ïalap ïa ka gospel sha kiba duk. U la phah ïa nga ban Ban spaiñ ïa kita ba pait dohnud, bad ban pynbna ïa ka jinglaitluid sha kita kiba long mraw, bad ban plie ïa ki byndi jong kita kiba la shah khum. Ban ïalap ïa ka snem kaba diang hun jong U Trai. Ban ïalap ïa ka snem kaba diang hun jong U Trai. Bad ka sngi jong ka pynhiar kput jong U Blei jong ngi. Ban pyntngen ïa kita kiba ïam ha Seion. Dkhot ba lai. Ban thung. Appoint unto those. Ban ïong Khasi. To biang bro ka ruh chem Khasi, dkhot u le. Ban buh ha kiba sngewsih ha Seion, ban ai ha ki kaba sien syntiew ha ka jaka ka kpei. Ka umphniang ka jingkmen ha ka jaka ka jingsngewsih. Ka jaiñkup ka jingïaroh ha ka jaka ka mynsiem kaba khia. Ba yn khot ïa ki ki dieng dohok, u jingthung U Trai, ba yn pyndonkam burom ïa u. Alright, thank you bro. To. Ngi lap ar tylli ki dkhot, da kawei na kitab, na ka kam, sorry, na ka Lukas ka lynnong ba 4 dkhot 18, 19. Mynta pat ngi lap ïa kine ki jingktien na u Isaïah lynnong 60 dkhot kaba nyngkong ba 2. To. U Lukas, oh sorry, u Jisu haba u pule ïa ka Testament Barim ha lynti jingïaseng u shim ïa ka kot Isaïah bad u pule, ba u Mynsiem U Blei u ha nga, pynsleh nga, bla, bla, bla. Ban, dkhot ba 2 ka ong, ban pynbna ïa ka snem kaba diang hun jong U Trai. Ban ïalap ïa ka snem kaba diang hun jong U Trai. Ka sngi jong ka jingpynhiar kput. Ong la ba nga, ka sngi jong ka jingpynhiar kput. Sa mar ka jingpynhiar kput. Phi tip ne em, nga lap kumne, don ki briew kiba batai ki ong kumne. Ynda ba phi pule ïa kane biang, na u Lukas phi lap dkhot 19, u shu ong beit kumne. Ban ïalap ïa ka snem ba diang hun jong U Trai, full stop. U khlem ong shuh, bad ïa ka sngi jong ka jingpynhiar kput jong U Blei jong ngi. U khlem ong shuh kumta ha u Lukas. Bad ki don ki pastor, ki don ki nongïalap kiba ong kumne. Phi tip balei um ong shuh, namar kam pat dei ka kput. Kam pat dei ka sngi jong ka jingpynhiar kput jong U Trai. Hynrei phi lap phi nong, lada phi long ki nongpule Baibl, phi lap ba ka kput kam don jingdei kum ma ngi pyrkhat ma ngi. Daw poi kata ka sngi kam ter ter daw. Kitu nong ki pyrkhat kam ter se ka sngi daw dum u bnan ai ka jingshisha. Hynrei lada phi pule Baibl, it's so simple. Tang namar ba u Jisu um ong ka sngi jong ka jingpynhiar kput. Kam mut ba kum ma ngi mut ba dang, oh, wan u da mut mynta iwi da wan u Jisu to ïoh ïalap ïa snem ba diang hun jong U Trai. Ne ba, mane ka jingpynhiar kput a wan sa shisien. Ïoh pynhiar kput u. To, hooid, ngi pdiang ïa kata, un sa wan biang sa shisien ban pynhiar kput. Hynrei tang namar ba u Jisu um ong kum u Isaïah, kam mut ba u Jisu ïeh itu bynta ong. Ini ïeh shuwa ki mo ni. Te ïeh ini. Namar phi tip balei, namar haba nga pule Baibl nga lap shibun ki dkhot na ka Testament Barim, kiba ha ka Testament kaba thymmai pat kim quote tang ba ka la jia. Don shibun ki dkhot kumta ba Testament Barim. Kiba kim quote, kim ong kine ki nongthoh Testament ba thymmai. Pleng ka la dep jia. So, sngap, ka sngi jong ka jingpynhiar kput jong U Trai. U Isaïah ong, kata ka sngi jong ka jingpynhiar kput U Trai ka long ban pyntngen ïa kiba ïam ha Seion. Ha? Ka sngi jong ka jingpynhiar kput, i ka mano i, ka sngi kput te mo de. Wan i nongpop, pai to, pynheh khmat ïoh thang ïoh, mih ding ne khmat ïoh thang phi. Hynrei haba phi pule ka Baibl phi lap ka sngi jong ka jingpynhiar kput jong U Trai ka dei ban pyntngen ïa kiba ïam ha Seion. Ban ai ïa ki kaba sien syntiew ha ka jaka jong ka dpei. Ka sien syntiew, Baibl ïong ong ko, to give unto them beauty for ashes. Ka mut ha ka jaka jong ka dpei, ha ka jaka jong ka ruin, ha ka jaka jong kaei kaei ba la jot, kan mih, un mih u tiew kulap tang itu na tpai. Ba nga de, beauty for ashes, beauty instead of ashes, or beauty in place of ashes. Ha ka jaka dpei U Blei un ai ïa u syntiew, ïa u kulap. Nangta ka phniang jong ka jingkmen ha ka jaka jong ka jingïam, bad ka jaiñkup jong ka jingïaroh ha ka jaka jong ka mynsiem bakhia. Ngi rwai kane ha balang jong ngi mo. Kup ka jaiñkup jingïaroh ha ka jaka mynsiem bakhia. Phi ïa kit anjam la sur shu Blei. Kup ka jaiñkup jingïaroh ha ka jaka mynsiem bakhia. Mynshuwa nga ïa rwai ki te tor kam te. Kup ka jaiñkup jingïaroh ha ka jaka mynsiem bakhia. Bakhia ne. Por ki leit ïalap bad nga bad Kong Du, Kong Du la kylleng ki leit mo, la ïalap nga Kong Du. Mynshuwa. Itu por nang klas 10 ni. Ma song chit la ïalap kylleng ki leit ap. Ki lap thum thum them them ba tang ila ba i. Ngi rwai ruh kup ka jaiñ kup. Ha ka jaka ka Mynsiem Bakhiah. Namar ngam pat pule Baibl than, ong Trai Mynsiem Bakhiah. La pule, pule ym dei Mynsiem Bakhiah, ka dei Mynsiem Bakhiah. So kano kano ka Mynsiem Bakhiah phin kup ïa ka jaiñ kup jong ka jingïaroh. Kaba mut ba ong kane. Nga ai jinghikai shaphang ka jingbitar jong U Blei. Phin lap, kam don jingïadei ei ei bad kato kaba ngi pyrkhat ka jingbitar kaban long kumta. Phin lap ba ka jingbitar U Blei ka la dep jia, long Jisu wan, wan Jisu katu to ka jingbitar, utu to u sdang, utu to u prah. Bad kam dei kumba ngi pyrkhat, kam mut kumba ngi ïa mutdur. Pleng u long prah sha kito ki bym ngeit. U long sdei sha kito ki bym ngeit. U long ka ding sha kito ki bym ngeit. Ïa i to re u prah, ïa i to re ka ding, ïa i to re u sdei. Jisu. Ïa i nangta u ha ngi ki ba ngeit u long kordor, u long mawlynnai, uba kordor. Ha i to kite, ha ki bym ngeit u long ka jingjynthut bad ka jinglehrain. Hynrei ha ngi ki ba ngeit u long ka bor bad ka jingstad U Blei. Sha ki bym ngeit u long u prah, sha ki bym ngeit u long ka ding, sha ki bym ngeit u long u sdei. Hynrei ha ngi ki ba ngeit u long ka bor U Blei bad ka jingstad, u long ka hok U Blei sha ngi. Amen. Kato ka dei ka sngi jong ka jingpynher kput jong U Trai. Ban ai jing, aïu, ban ai ïa kaba sien syntiew ka jaka jong ka dpei. Ban ai, ban pyntngen ïa kaba ïam ha Seion. Ka sngi kaba kylla dum bnai ka jingshai kam don jingdei, ka kren shaphang ka jingwan jong U Blei ban recompense, ban siew ïa ka hok, ban leh, ban bishar hok. U Jisu wan sha pyrthei ban bishar hok. Ïa uno uno uba shah ot balang u leit ïa, u ïalok bad uta. Kynmaw em? U Ïoannis u leit ïalok bad uto u briew uba shah ot balang. Ki ot balang u, namar ba u ong Jisu pynkhiah nga. Ong ïa uto Jisu. Une Jisu pynkhiah sha baton dei u Blei. U ong tip ngam tip u la u dei u Blei ne u ksuid, tangba nga tip kane kawei. Ba nga la ma lah mynta u pynkhiah ïa khmat jong nga. Ka Baibl ka ong te ki la ot balang ïa u. Hap. Bad Jisu ka Baibl u ju ong, ynda ba Jisu ïohsngew ba ki ot balang ïa u, u leit kynduh khnang khnang ïa u. So Jisu leit, u don, u long paralok jong kito kiba shah ot balang. Amen. Ha? Te mo, kam te ste. So Jisu long u lok jong ki nongkhrong bad ki nongkhrong khajna, ki nongpop. Jisu long u paralok jong ki outcast, jong ki briew. Bad u leit em ban siew ïa kato ka kput. Kaba kito ki briew ba shah lehbeiñ u wan ban siew ïa ka hok, ban leh ïa ka justice. Amen. Kata ka dei ka kput jong U Trai, kata ka dei ka ministry jong Jisu, kata ka dei ka jingbitar kaban sa lap. Hooid kan sa don ka jingbitar kaban sa lap ha kawei ka sngi, ngin ym kren kata. Shen kan sa poi kata ka sngi lehse. Kumba ong ki nongthohlypa jong ngi shane. Ha u 2080 kan sa kut ka pyrthei, 2000 ta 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 pynïaid. Lehse kan sa long kumta. Hynrei kane kaba nga kren sha phi kam dei kumba ngi tharai. Ka dei kumba i pat. Nga kwah phin ïohi ba U Blei jong ngi u dei uta. To re u Zeus, to re u Blei, u Blei u em chitai ne da dut, u ïoh u ba phi sheptieng ba pyrkhat. Ym dei uta. U Blei jong ngi u dei U Blei une. Mynta klam ka Baibl shaphang kine ki kyntien kiba sngewsngewtriem, kam don jingdei kumba, kam dei kumba ngi mut. Nga kwah phin ïohi ïa ka jingbha jong U Blei, na ka jinglong babha jong u. Ym dei re na kito ba shrai. Ma shrai U Blei la ïoh ba phi to re kam mut. Shrai U Blei to ïa kito ki bym ngeit. U long u sdei sha kito ki bym ngeit, u long u prah sha kito kiba long stad. Ngim dei ki stad. Amen. Kane ka dei ka khubor, kane ka step. Lada nga kren ka dang slem. Te re jait namar ba nga sdang kitab Jingpynpaw. Mano mano sdang, mano mano ba pule kitab Jingpynpaw naduh mynta shakhmat. Te ba em to re man nga kam tu ka ïoh phi ka. Em re man kam tu. Da poi ka por hi ngan hikai kitab Jingpynpaw. Te re ngan shu pynkhreh phi ba ngin poi sha kitab Jingpynpaw. Kam don jingdei kumba ngi mut. So rest assured. Shu jahthait ha kaei kaba phi la ïoh ka jingim bymjukut, jahthait jingim bymjukut, jahthait jingim U Blei, jahthait ha kato ka, ai ba ka U Blei un pynïoh pat ïa ka mynsiem kaba lwet jong phi. Shong da maya U Blei, da ïeh maya U Blei, phi ïeh shakri U Blei ka jingim jong phi. Amen. Ta da U Blei. Ngam tip phi sngewthuh, sngewthuh. Ngan ïeh phi kane ka por. Kumne. To ngan ïeng ngan rwai ïa kane ka jingrwai. Sa shisien biang. Te wa het kan biang tu su, hatem ba tu ki. G.